Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubor balai olum ubak Pynshngain NCM ulas sngew mong naduk baka parti kam sngew tynnad ban yeshong lang bat NPP KHADC haka samai baladem bat layo jingtip bawla ban le yaso shaka BJP haubnai jemmang bat ki wei kinang yalam naka UDP NPP ru yakani laong presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubak Vincent H Pala habakarin hakini kisni ubak pala ulong bahadin bawla rem yakam DC election baladem udah wei na kinang yalam ka parti ban yeshong lang bat NPP haka executive committee haka HCDC bat haka takapor ka parti kalabat ha ban weng no naka isi bat kani kalapan sngew CEO ubak pala ulong baka day nakani kadaw kabala pelong yu ban mi no naka kongres bat kum ka jingtip ula ban le yaso bat ka BJP hau banai jemmang ban wan rengkat bat kiwi kinang yalam naki wei kiseng san partai ubak Pynshngain ulami no naka kongres dangshen da ka bakan no baka parti na Delhi kamshim na sha skor ya ka jingdawa kipat ba ka parti ban bujili nang yalam haka jalla